pet kini ka dekat ke bakat riu. Ka dekat ke bakat riu, ong u Joseph, to I know ialah ki jingri, bat ngan I happy, na ka bentah ki jingri jong pi, lada lalut no isbai. Ki em kita ki kentien, lada kata ke baki kila akan show ni kong, ke badai ka bentah jo ke jing pen, bentah pada haba kata kala long dok ke jing ke jing dawa ke batmai ke long ya pen ya ka bam, da ki jingri. Ki em ni long ka bam suki-suki, rong nakaliang jong ka bor sinsyar kum ba kalong ha kan ka thup khana ka bangi puli menta ling ba jong ni orang ba sinsyar ba bu akhli kawan bet nginong no kalong ri ba kan ni ka bor ka ba ta ni hibriu sya ka benta ka baki kinong poi perkhan ka ja ayu ki ha ka jing kta ya ka kpo bat ka jing kut lat jong ka jing im kadon ke jing dawa banya pen no ye ki jing ri ba ki kiri ke balong de sya kaspa ka jong ki beri am ki beri de mentaya kita la dawa no eki de long ka shubi ke jing keli hang ni mo ke jing keli ke bami ye ngi hang ni ka long balai ba kat orang ba sensyar haba jakat kan ka dem sniu ko bakrau ko batendra ya ka ri ije ya ki traishnong bu Joseph bu dawa da ki jingri ha ka jaka jongka jingba ha ka jing shisha ka jingbam ka dei ka ba ki beriu ki la ko ngu bakin ai ya ka basan benta na ka ba mi ha ki tu ki snem ki ba sai so krai de ya kata ngin pe nya kan ka lenong ka ba sa huwei mo na ka dapat ka ba lai pulai tapi pe ba kini ki kentin hang ni au Joseph mentate tu ai ba pharu unwa da beriu ba shempang bat ubastat bat tu ai bo unbu ye u halo kri Egypt to kada khat kala kusau tu ai bo paru unne ye kani bat tu ai bo unbu de kinong kmi halo kari bat tu ai bo unshim ya kabasan benta na ki jingmi jong kari Egypt ya padeng kita ki newsnem ki badap kerhai to dengi poi shu shu shikti benta ki besitien kada khat ka ba sau pho khandai kumta u Joseph ulai lumlang yu kaushika de e kat ushap kaduriau tat anda ula i no banyau na ba omla nyaushu ti lada kata kajing batai jing posniu ka jong Joseph hakamat jong uparo ubuyo uble ban lum ban lang ya kabam ai tikisnem ki badap kan hai nila kami lenti bahwa Joseph uwan kum orang ba asensyar haka jing sisya ye kitrais nong tade bisu sam kum tu ya kabam berpelan long la dadai kari ke bakit kli na ka benta ki nong shong shong klem da kwan mentoi da ka borsen syar na ka benta ye ledi kan jin la dai ka kamram ya ka borsen syar ban ai ya kabam kat kum ba di ban long kai bahkan namar kai ke bagi puli mentan na kan di kalam nong ka pasau kunyo ni I kumba kanguit ka kumboy ne kasdang sudah kepisah, kemudian syakayeng jong paru kepisah kalang, kejimbam kebelpelang mentah kaya cu pai ba. Jalur kepisah mentah sekejingri men hab li pai syakayeng jong paru. Kawalong ha jing syaka spa jong ki nong syok syok trai syok. Tigi numi akrem e ki nong kanan. Kini kidai tang kinong wei ki buan syong wan abam nakari Egypt. Kum nakaliang jong kayeng ka jong Joseph ya baki wan ning kong ki hab ban ra na ujong usbai ban thi ka jing ba dan rei menta namar ba u Joseph udan ha ka bor kini ki bahiye ki basem jong u ki dan ha kari kusyen ladap ya thu na basdang ba ka jing besa ka dei be na ka jong u Joseph te ngim yu I ba kan kta ya kani ka long gim ha ka bai de bu usbai dan ni bat ka baki jingri ka ba yu I hang ni menta ka kren be kumno ka jing siton jong kinong Egypt shua na kanika dem sniu ka kham juat hi khandiat namar ba nya phai na kanika liang ni mi pet ya ka khana kum ba kasuk ini bagi puli dan dari hak banyak keli lu keji keli balik kali wan ja kum ni kai kawai ka ba pi ong manem tu khmat am oh wi pi phai sha ka tikle nong ne ba sha khmat
ketu ke jing bu la ni ke jing seng nong rim de Oh. ban ai ya ketu ka ba kimi na karep ka yang jong ki sha ke yang sim kamu mau ki traish nong ki ije ki ais ngo bah klem kono kono ke jing perkhat la ni klem kono kono ke jing kendia takapur bakapahu pahai kadap karyang ke jing mi kamot Oh. kadang dai ke jing kerku kerhai te ketu ka dai ke seng nong rim ya ta ke jing ai Andai menta pan hakalan nong mo sa punyo hapdeng jo ka khlam de kamot hapdeng jong ka jing jing jar ka ba palat liam ka tu ka ba gila seng nong rem ha ka por pahu pahai ban a shi yin sim ka teng bat ka jing ai ka jong ki khlem ka nu ka jing kandia khlem ka nu ka jing knyum ka pan i ya ka jing bet pat renti ha ka jing ko angu ka jong ki ya ki nong san chat ka ta ri ko ga liam ba ha go shen bat ka ri ga jaka ka ba iman kata kan nem sniu kam dala ban rung naman ha go shen kum ka long itip bamanta ka yeng ka sem jong jakob kamot ki men ki para pa jong joseph ki dan go shen ya na do ka sngi ka ba ki wan rung ha egypt ki ga yeng go jakob kala dan ka jing bu tien do paru do joseph ka bo mot nakaliang jo u pen biang ka bam de kamot ha padeng jo ma nem sniu ki khun ki ti ki yeng ka sem jong jakob kam shim kta ka namar dan unong yarap te ne jram te ha padeng jo ka nem sniu pat kapa ka kta bha ya ki nong egypt ki traishnam but hapden jo kata ko mo omne shkhmat ki ate kata ka san menta kani ka wan ra ya ko wi ki par khat no ka wan kong ka pa na kini ki mo kran shkhmat bo joseph udai ubri ubatrei shitam ka ba mod ka jing trei shitam ko ju gala wan long ba pan yo ru wat ki traish nong kim yum de ki yo ka jing shania bagi ai kata ka bagi devan ai na do ba aseng nong dre ma ka por ba pa hu pa ai nriam ta ka nem sniu ki ka ngo ya ka de jing trei shitam ju la ban ka ngo ki to kan dia buat perkani ke ba ni kong ke ba pifiong to ka hmm jing tre sitom ka jong u Joseph to ka don la ka jong ka bentan deh ten hmm rei ha ka bai dei bat kan ni ka jing ai jing buat pan shim ya ka san bentan na ka jing mi ha ka ling kha ka dei ka jing ai jing buat ka jong u Joseph biao paro ha ka por hmm bu batai ya ka jing pos liu ka jong u hmm bat ka jing ko ngu jong ki trashnong ijem kadai halor jong ka hukum ka wami no paro kai kam dai no Joseph hmm long ashkwa ban okay pan itai beta kai to uh, saka ba wei ka point ka long ba ka pan i ya ka sap tri kam ngo jong joseph de man pentelun ni ki kam po ka hima ka por ka nem sniu man pentelun ni ki kam po ka hima ka por ba ka dap ka jing kerhai ka jing kerku ko ni ubri upen i ka sap tri kam ngo jong kalau la ru ba mo joseph di ubri ubat tebit ak sencar kada ubas na ha ka perkhat perdan katrai ka kata wat ka yar bah ka kom perkhat chu man penia iki kam ki jom hima namar ko makalong uniu de ubri uba a hadin jong us im pharo bat kani ga jing wanra aga du khot ka khat la ka khat sa ba panan kam ki tien ki sbai ki poi shi yeng im ka wanra sa ko ji perkhat nga kalong ba uniu ubri uba be aga kom tre kam ka ba mot la da perkhat da ka tien jongi ki ba manta kawat umde ubri uwa bam sok ba im dagar bam sok bam sak bam pong de ade upar khat nam ta ka hima upar khat nam ta ka yins im bat kini ki jinglong mi jong u karra ya ka bor karra ya ka burom karra ya ka ikhtiar jong pharo bar ka yins im ro ka wai ho long dangi phai na kata kaliang kan poi kum ta hi ten rei na mar pa de ba dei ka benta ka ba ya kren ya ka khtin ka jong blai thì ha ka ni ka khana na ki e ki ki khot ki blai ya na ya khpi bentan khat tai khat sao khat san ka do khat riwa hmm thì cái bao nhiêu ý hàng đi cái lòng hàng nô cái sông cái bọt đấy lòng cái bọt cái bên con cái bạc u beli bên pau lưng ba trong cái chiếc pas niu trong pharo là keren chapang trong cái chiếc kerhai nhiều snem
bat ka jing kardu nyok snap ti ka jing ajing mut na ka benta bat kin show kami na Joseph ti hadin ba kata kal ayat kum tu ka ba mi hadin kalong ya Joseph bakentiu siya ka kardan nok sinsyar deiru nok sinsyar ke Egypt ti hang ni i ba kabor te kabor jong kani kabor sinsyar ha Egypt haba ka trikam ni i kumba kabenta ka jong ublay kari syadin kalong jar ti anda la pentrikam ya kan di kat kum kajing ai jembut ka jong Joseph anda la pentrikam ni i ba kabor sinsyar kabor hang ni khandau ka trei la ka jong kabenta ha ka ba poi perkhan ba ka ring suki suki ya ki brio sya ka ban long brau kan ban hala ka jong kari ya kata nginem pala ban i menta nginak si istang kidak kisin ti kumnu kini ki bor ki trei ki ban aji kai ya ki khun Israel ro ka jing trei ka jong Joseph kum ha ka kim khai jong ka jing Shem jong ki brio habro art li kiri kalau kari Egypt na kari kanan ka long be tik kat kum kata ki ikhtiar walaupun ko hau ya kata ka bor upen dan kam hok eka Henry ha ka wei pa de kaliang ka man sim jong ka jing small nei para beriu I ka makam dan ku makan ka kat kalau ya kata ka bentai ngim da kampet tambah kalau ko badan kam ki bengi pen phalang ru habangi puli ka ni ka benta na kata kaliang long da ka bagi keren kum ni kamut ban ong baki beriu kan jele persya ya ka bor sya Henry ki bangi syupen I ka bangi keren hani kalau ba ban pen I bakumno kibor haka jing perkhat jong kibrio hakani khandau hi kumba anda layo hi ya kawan penterekam ya kabor iklat no ya ka jing le isin airu namar ya ka jong la jong lala ban sumar te ya ka jong ki bai kamut la ban thom jubor ka kata ka di kabor kumba ka kata barka jia hang ni khandau di habagi puli di kitin ke jong play ni haban perkhat na kata ka bentaru balai baki Israel habaki hab enta bani ban syong sekali Egypt don iyung ta di kani ka di kuwi benta ka jing itengku pat kabor ke ningkong kabor ke jong ublay ke open syai da ka jing batai ke jing posniu menta pat dia ha ka jing pentrai kampat ni I ka trai da kuwi kabor di kata kalong ka benta ka bangi keren hadu to ka ba khat andriu nei pe ka khat nyaw mo ong hang ni anda kumta kila walam mi la ki jingri hau Joseph badu Joseph ula ayo ku haki na ka benta ki kulai bat na ka benta ki kenhun lang brot bat na ka benta ki kenhun masi bat na ka benta ki kada de bat ula besar ki da ka jingbam na ka benta ki jingri baro jongki ha kata kasnam si iya madun tu kalong akabai dei kijingri don su am kawasa baro ki balong kijingri ki bamantoi nanta kin dei no ki jong ka bor sincharan tang namar ka kim khat ke batanra ya ka kapo kalong hang ni long ki trash nong te ju perkhat ki trash nong nada ka bor sinchar kam don je perkhat shu da kumno ban sumar yaki kum ki para beriu ki ba im haka khandau bat kali rung no da ka jingbut je perkhat ban ban tan lut syaka yeng jo ka bor sinchar yaki ding don jing em jong ki trash nong kala ya thanam kata tak tiga bayi dia kata kalau kau benta ke ba insna ya keren na hakili kita kau buat